Aga jingle kai final second leg jong ka AFC Champion League ka klub na Japan ka Red Diamonds Persia ya ka klub na Saudi Arabia ka Al Hilal. Kabadai ka klub Barat ba jong ka Deuba Asia kabalayo ra adu Sausin ya ka Champion League. Aga jingle kai first leg baro artali ki kenhun kila ya khaj da marshi gol. Kani gala bandai ka jingle kai ka basyong shit bha. Haba phai shakade ka jingle kai baro artali ki kenhun kila yale kai bha nadu basdang ka kila step hadu bukut. Henry Omdon pat ki bala batun khija hadu bukut ka sau peusan minit. Badai haka kila minit kata haka minit ka ba sau peu pra lengba ka ungul bala bakla do midfielder jong ka Al Hilal ka Red Diamond kala yo ya ka gol pentam haka ni ka jingle kai. Badai lengba ka ni ka ungul ka Al Hilal kalamat ya ka namrem Akmat ki peu hajar mut ki nong Christian jong ka Red Diamond. Bat kani ka sin ka balai na ki South League jingle kai AFC Champion League final bagan long ka ladu kata ka job haka samoy jong snem ar hajar nyau bar ar hajar khat nyau bat gum juru mentau snem. Haka jingle kai Indian Premier League ka Sunrisers Hyderabad kalala ban pelim da saw wicket haka bol bakhadu jong ka jingle kai Persia ya ka Rajasthan Royals. Haka ni ka jingle kai Josh Butler bade player jong ka Rajasthan Royals na England ulala ban ile kai haka ba ulala ban kamai hadu khandai Peusan runs. Haka wei pat ka jingle kai ka Kenhun jong Hardik Pandya ka Gujarat Titans kadang peteng ban Korea ka jingjop adin bagalala ban pelim ya ka Lucknow Super Giant da San Punru runs. Haka ni jingle kai Shubman Gill ulala ban ile kai bha haka ba ulala ban kamai hadu khandai Peusau runs. Bat leng ba ni jingjop ka Gujarat Titan kadang peteng ban bat ya ka kerdan ka ba khli du jong ka mi khen point. Haka jingle kai Bundesliga ka Dortmund kadang peteng ban Korea ka jingjop hadin bagalala ban penlim sok ya ka Wolfsburg dan Real Lanot. Haka ba Adeyemi bat u Bellingham kilayo ban tap mar ar gol. Leng ba ni jingjop ka Dortmund kadang peteng ban yora ya ka Bundesliga menta ka samoi. Haka jingle kai Premier League ka Manchester United kadang peteng ban Korea ka namrem adin bagala syak penlim haka West Ham dai Wailanot. Bat leng ba kani si gol layo ban tap leng ba Ben Rahman haka minit ka ba ar penyo. Haka wei pat ka jingle kai ka Arsenal ka lala ban penlim da Arlanot Persia ka Newcastle. Bat leng ba kani jingjob ka Arsenal kadang Don Jingerman ban yora ya ka Premier League menta ka samoi. Haka jingle kai Serie A ka Napoli kabadai ka ladu menta ka samoy kadang peteng bon Korea ka namjob hadin magalala ban pelim ya ka Florentina dai Wailanot. Bat ya kani ka sigol jong ka Napoli layo ban tap leng ba ka penalti bala kanjat Osimhen. Haka wei pat ka jingle kai ka Juventus kalala ban pelim ya ka Atalanta da Arlanot. Bat ya kini ki ar gol layo ban tap haka minit ka ba San Peu Prat Dau Iling Junior bat haka minit ka ba Kandai Peu plus Pra Dau Lahovic bat leng ba kana jingjob ka Juventus kala kiu sya ka kerdan ka ba ar haka mi ya ken point. Haka jingle kai League 1 ka PSG kala mat diang ya ka namjob adin bagalala bat pelim ya ka Troyes da lai la ka wei. Bat ya kini gila gol jong ka PSG layo ban tap Dau Mbappe haka minit ka ba Pra Witinha haka minit ka ba San Punreu bat Urius haka minit ka ba Pra Punreu. Leng ba kana jingjob ka PSG kadang ne akhli du jong ka mi ya ken point.